Kublai senam thamai basuk ya phi ki subscribers but ya baro. Tene kong ngas ngongu ya ublai ba ya ngai phi ya ka chingkwat. But ngikermen ba hau news nam bathamai ngin sanang kiu hakiliang baro. Te hakne ke video ngawan ra sya phi katukat ni ki kam ki balai. Kabaning kong ka Office Directorate Urban Affairs Shillong kapenmi lightly ki post Assistant Urban Planner. Kerdan puli. Ban apply ketika post ki candidate ki lade ban pendep ya ka BH, BE, BTech with postgraduate degree in town or city or urban or housing or country or rural infrastructure or regional transport or environment planning from recognized university or institute. Ki eligible but interest candidate ki ban upload ya ki application form jong ki rekat bat ki attested copy jong ki dokumen ha ka office website www.makeurban.gov.in ka terik bekhadu ban priang ya ki application form ha ka khatsan terik panai Januari 2020 na kamenta ke jingti bakhampnya phila ban lek ha ka official website jong ka makeurban.gov.in kabaar ka National Institute of Technology Meghalaya kapenmi kapus medical officer place of posting kanlong ha medical center Sora Chirapanji East Kasihel district panyo ya kejingti batikna lek ha ka official website jong ka institute www.nitm.ac.in kabalai ka St. Mary's College of Teacher Education Shillong kadon kam nong hikai bala pendep ya ka MA History rengkat ber ka BEd MEd kanet ka tarik bekhadu ban apply kan long ha ka khatru terik panai Januari 2020 Kabasau, like a post district program manager, West Jantihel district. Ban apply ketika post ki candidate ki devan pendep ya ka master degree ha kanu ka stream na kanu ka recognized university. Kinong apply ki devan don ya ka experience ka basos nam ha ka working experience in rural development or related fields. Ka jingsiu nam ta ketika post kan long arpusan hajar sipnai. Ka terik bakhadu ban apply kan long ha ka khandru terik banai Januari 2020. Ban tip khamsai phila ban lek ha ka official website jong ka westjntl.gov.in kapasan ka High Court Meghalaya kapenmi ka post stenographer kinong apply ki lade ban pendep ya ka graduate ha kanu ka stream bat bala pendep ya ka diploma ha ka English bat kiba la ban tho shispa arpu kantin ha ka 10 minute bat sanpho kantin ha ka typing speed ha ka computer ka tarik bakhadu ban apply kan long ha ka khat khandai tarik banai Januari 2020 ban tip khampnya lek ha ka official website www.meghalaya.highcourt.gov.in te tangkane perlok ngin sia kendu ha ka pat ka video kublai sibun